Ki para nong ba i jong ke jela megala juni parokoi. Ngawan na kan kapor ban khot ban wer lang ya phi paro kum kadak jong ke jing snosi bat kum kadak jong ye trelang ke jonga jong phi jong i we pi we na ka benta ka jing du no ka jing klat no jong we na ki doktor ba pa nam jong i doktor John L. Silo Rendatiang ibala klat menin kasni dang step ngap hadin belayo ya uniu kchang jimpang ubang ikot u COVID-19 ngakot ngawer nakaliam jong i kasorka pa ya phi paro bangin skobha banbu ka jinwai ka bakerpang ya ka ying ka sem ka jong i baublei un kurku hapdeng kum kani ka jingjia ka basngusi ka bongpoi perkat baru kham tam he ka bampan pai don ngun ya ki pai ba nong song snong jong ka jela jong i baro ka wei ka benta ka ba ar ka bangakwa nakaliam jong i ka surka ya ka ban penpau ke jing sngomu ke jing sngoburom ka ba kerpang he ya ka balang re samthia hapo ke jing lam jong i pastor i aten song rengkat bat ka komiti balang barokoi bat ka bangi kwa ban penpau hakani ka klip mat ka mamta kolong yai reverend i aten song yai reverend lendan sim batru yai temen besen kharlengka ki ba menin menmit prosimit ki ya don lang hangte halung jitet hapdeng ka slap ke leher ka jingkriat ha ka jing perkre ya ka ban pendet ya ka jingtet don burom ya ute ure ramba bat kham tam e nyai khuble kerpang ya ka balang re samthia rengkat bat ka komiti balang kit khot jong ka balang presbyterian re samthia baro kawe ki bala IT met ban mensim ya ka ban ai kloi sha ka government bagi lapan pendet ya kani ka jingtep jen burom menne kasmi dengan so kalau ka burom ka bakrau ka jingle na ka liang jong ka balang re samthia kalau ka nuksa ya paro kinong sok snong hapo ka jela meklaya jungi baro ka wei pat ka benta ka bangakwa ban penpau ka jing sngosi halor ki jingjia menin kasmi na ka benta jong akli kisnong ka wei kisnong dongpo bat ka wei pat kisnong hajel para ki bam shem la sha ya ka met jong i doktor Sailu ba ngin tep ban ngin pendep don burom ya ka met ka bedang sa ka jong i na ki daw ki bakadon ka jing sngotu bakla na ka liang kinong yalam snong kinong yalam thau ngawan na ka ne puan na ka daw na ka liang jong sarkar ba kum ki bri ba kit kli ban kerpa ba kum ka ne ka jingjia kam de ban jia shu nang de shmat bat ngida khot ngida weru kerpang ya ki bosnong ki bor thau ya paro ki bor balang ya poro ki badon ka jing ki klilang na ka benta ka jing khun ka jingi ya ka ne ka khlam bang ngide ya ka ban bu sharut ya ki jing sngo brio nrei hakum ka ne ka thama bang don ka jing trelang indon ka jing tip brio indon ru ka jing tip lei na ka benta ban ya trelang rengkat bat ka bor sarkar ya ki jing baro ki bangi ya kendu man kasmi ka wei pat ka benda ka bangakwa banya thu ya phi ka long kum ki pai no sok snong ha ka jela ka jangi ba din ba la de test positive ya i doktor Sailu ya ka jigyo ka jugi ya uni uknyang jingpang ngakwa ban pentip sepi ba nakaliam jong ka health department kala de sim ya ke sampel baro san spa san pu armut bat la phat test ya ke bat na kini ki san spa sampu arteli ki test ni yo nyau teli ba ki long positive ka ba control ya doktor Sailu bat ka ba long negative ni yo ar spa khandai thau khandai teli bat ka ba dang sa ka ba ngedang up i report man shibet la shai la shisni ka long ka sa ar spa sa for ro teli tongi ya permen scan ba kani ka report ka ban wan hadin
kat ni rukan long negatif ban ngai scan ba ka jing ya du thia du dem lang jong ka bosnong gi bor thau baro ba ka jing du thia du dem lang jong ni na ka sarkar baro ba I wei pi wei na thai ublei un juba kerpang na ka benta jong ka jela mekla jumi baro ka wei pat ka benta ka bang akwa ban pensyai ang ni ka long ban na ka liam jong ka sarkar ya ka ka bangila rai ha ka bedei pat ka rep ka riang hakin nong kondong bat kumju ru ya ka jing trei jong ka MGNREGA ka bagi ong ka jing bela shis pasmi hakin nong kondong hakis nong ki ba per ka sarkar ka lasya ban pentrei kini ban ila batha ya ki deputy commissioner ba kin snobha ban aila ban pensyai ki pat ba nong snong baro bat kam tam ban kerpat yakin nong yalam snong ke nong yalam thau bakin pentikna bah kita gijaka ke bangi pentrei ya kasis pasmi bat kumjuru hakijing pentrei ya karep karyan dakin nong rep kolong bakin sngo ban bud perking ya kijing ajemut na kalian ka health department na kalian jong ke sarkar na kapor syakapor kawipat ka bangi lai ru kalong na kalian sarkar bah kabiyadei bat kidukan de marbang mardi halaki jong ki kisnong halaki jong ki kentoy nam ne sekmat ila batha ya ki deputy commissioner bakin kampli bon sni bon teliki sni hakisi tayo bat yakani I hakiji start jong ka bor penyai jong ka district barokawi ni kerpat nama kata ba phinum don kanu kajing sngau bat kanu kajing sngau bu kho hakajing penyai ji penbit penbiang jongi na kalian jong sarkar ban ni kerpat ipi ba phinia trelang ban ga kerpat bu ya ki deputy commissioner baro kin sngau ba ban a ki jing pentip ka bapaka syapi ki bosnong ki borthau ban num don kanu ka jing klomar jmut lan ki jing sungthu bakla ha ki benta baro kawi pat ka benta ka bangakwa ruban pensyai kamat jompi kan bon na kaliang jong sarkar nila don ya kan ka quarantine center kabangi kabalong aktif menta kawi ha IIM Shillong kabagi don hadu nyau peteli ki kamera ban mentang ila penung kam live hokundai teli ki kamera ka MIIT hapo dan keti ngidon hadu arpo prata peli ka kamera bat kawi pat kabagi don hangti hapo early holiday home hapo police bajar kabadon nyau pui teli ki kamera bat kabagi la penung kam menta kalau arpo hundai teli ki kamera kini kijing penkre bojung kolong yaki tu kibriu kiba kwa banle ia ka quarantine ke jongki let's say namar kampiang halaka jogai ka sen ke jongki kabangi kerpat kolong ba ya kiba kum kita nilalong ready ban penkre ya ka jakasong ka jakasa ke jongki bakin pendet ia betukoski kaba ka sarkar kala advice nakapor syakapor bat ka pat ka corona center kabangi lebu angte hapo kamati building mau diam kadon riu poprat li kamera bat yakan niru nila ready ban nila penbit penbiang nadong syudong te ki pat ba bai ki nong syudong jong bejela kamang akwa man kan pat rit namar kata khmat jong hitong ni tracy tong la bat ni ka bor sarkar nakar pat ya phi ki bosno ki borniam ki borbalang ki ba pher ki seng balang ki ba pher to ni tre rengkat lang bat ka sarkar ngin syadi ya ki jing duna ya ki jing bombit bon biang hang yang tai ngin ya ajimot langdu ba nang ni syakmat ngin tan panjenai ya ka kam kan panang ya kisgi bat ki bor bat ka bang kerpat rit kelong ya ki bor snong ki bor thau ya ki ramba snong baro ya ki committee snong baro sngo ba ya tu ke bale ya kan ke garantai bat lani itu ki nong sok snong ki badon ha kini ki corona centers ki bela pen krem ni sngo ba wat sngo tu bakla yo pi ong ba ni yo po ya ki lani ni iben ya ki le to ni ai man sim lang ya ki naman kan ni kalong ka jingpang kam de ki jingpang ka bomla ban koi le ki jingpang ka bala ban syat ban klan ban koi kalong thik kum bang je yo I ka beong kle de le tak ka we ka bang ni hap ban husiar kalong ba
kan num don ka jing sapriang jong kan ni jing pang na uwe sha uwe pat kum ta na karpa ya ka jing tre lang jong pi baro ba nga kermen sket ba de ka jing tre lang nila ban jong ya ka dik tma ka ban don hakmat jong ni kuble pi sia jamo